san kalong banyalong shitali bat ka kunhun jong ka eternal bloom kalong ko way na kinuksa habang ikren ya kata ka benta kidukhat jong ka ni ka kunhun ki kuntup ya I Elsa Rika umdor I badarilin masar I mebariya ka nongkenri I zenia kahit bat I mebala rishulai kibalong ki shiparlok kibala seng ya kanika kam ha kaba ki jushna bat binwandur ya ki sinti opun jaj bat nakabenta ki jingraki ki babun kidang shusdang shen ya kanika kam kata ha upnai kelalingkot jang uni usnem arhajar arbun rio bat ki klempoi perkhan ba ini jingstang ibarit jongki kin kelalong ibachap bat nado nang ta kila nang yo ya ki orders ki babun nakabenta ki jingra ki baharukam kum ka kunhun ki akundu ki jingjinjar ki babun ki bakuntup ban yo ya ki mar jongki ki babun sin ki wan hakador ka barem bat kumno kinla ban pinya yo ya ki ni ki jingshna jongki hakador ka babin nakabenta ki nongthin na lor pa kidang day ki kena puli ki habru ban bate ya kapor jongki ban pindap ya ki orders baki yo na kawai kapor sya kawai pan Henry kum ka kunhun ki nget baki ni ki jing ki long ki jing kai baki yo ban nang pentebet ya lade bat ban kampen ba ya ka kam jongki kum ka kunhun ki don ru shibun ki jing angnut ban dangla ban pinyar ya kanika kam na ka benta kalawai bat ki nget scam bahabangi pendon kam hok ya kanu ka sap pa uplay uai hangi kam julong leno bat wat la ka shimpol Henry ka jingjop kala up lu pa yangi Keblai pi baro yang sobai pi syakawi pat ka benta jong ka Rympei ha ka ni ka kenting dan hapdang jingi yakin ki kon samla ki balong ru ki dekhat jong kawi ka kunhun ka bakila seng ka bakila ai kerteng ka eternal bloom mangintip company ka kata ka eternal bloom bat ki kam ki jam ki bahap hapo jong ka aling ni ngap ayu ki ni ki dekhat ki dan mansam Keblai ngip yang sobai pi baro laingut syakani ka program jingi ka Rympei bad aku bangi Juliet nak kawai ka posh kawai ka point ju sam ka jinga lenti jeng kiru kentai laki don aku no kerta ka kam bad ni sam ka jinga lenti ka jongki ban ai mensiam ya ki wei pat ki para kentai tile si sha bangin pai ka kata ka eternal bloom bad ki kam ki jam ki bahap hapo jongka le si plan pe itu kam bashwa ya ladi kendiat introduction api Beri baro keteng jong akademi baria ka nongkenri ngasa hapo mawalai kenta masar bat ngapuli ha Martin Luther Christian University. Kublai baro keteng jong kalong badarilen masar ngasa hamolai mudat beki pata ngapuli hapo nehu. Kublai pi baro keteng jong de Elsa Rika umdo ngasa hapo mawalai pumuri ngapuli sha Nagpur. So tanat bah ban yo ban itu ya pi bro laingut ti le si sha bangin tip ma ki le si ki parlok ki ba ingi hene ka por kin kwa man tip ka kata ka eternal bloom le si pilaun batai kin diat chapang jong ka le si sedang na pi ya kani ningkong akapor bangi sedang ti hene klem don ti ki don ki parlok jong ti ki sedang ya kata ti ki sedang ban it was on the 28th of January ti ki sedang banyak keren kum tu hadian ki phone yang ti ki kli tengok okay I'm ready ban join ti hadinang tu padi kisang ban ngizang ban wat kerteng aku nukuru kom ngan ai kata kerteng ma ti nang tangi sesang ban yo tai kerteng eternal bloom tinge don sangut baro ka group jungi ha ka eternal bloom ka Juliet long ka dei syapang ka eternal bloom hangi yomot ba ni china kita kisintio kan ka balong ba kin ai sa kata ka jingpo jongki kim yap handai utau sentio pot unang isa upo bet ken baro syata Pidon san ngut mo kidukhat ha kanika kenhun ke jongpi bat kumba ila batai mentan bakalong ka kenhun ka pajusnai kini ki sentiu ki ban yai ne mo ki banum sneu ki banum pot dile se kendia le se pila amnya thu kumki sentiu jat sentiu ayu pa pijusna ba le se ka kumki jingraki ki ba kumno ngila man pendon kam ya kini ki sentiu ni shachna kum ki roses ki lilies tulip te nang ta ki bonjai ni la benshna ngi use yo ni fuzzy wise te
Gila ban penwandor ki ban pen internet Di kijat jingra kila ni kita ki occasion ayu ki ba gila le se ban penon kami kini ki sentiu. Ki buan ki occasions the last time ya persang mele sha nak Valentine's Day te hadian yang ban sa persang mele sa ni ki occasions ru dang yo order se. Te kendiat ru kuma pi ong mo pi dan san ngut ki dukhat ha kan ka kan hun ke jong pi ban angai baro pi dan lai jong ibenta ban pen urlong ni kita ki kam ki jam ki jong pi te namar ba arngut kim dan han ni le singin ya sngotu ya ka benta ka ba pi dan ban ai na ka benta kan ka kan hun ke jong pi ngin stang na pi le se ka kam ka ba pi hab ban le te hakani ka eternal room ngi don san ngut baro te kakam bangi divide ningkong ngi hot ngim tip hira yala diru mo ngi nang ban le yu ngim tip bahaya kata he kum I te perlo we jong ai elsa I nang ban sna ki sentiu ila learn lupa mo kata ila asang persang te hadi nang tu pade tingi ngim tip ngi nang ne em tingi sang ban pet na youtube ngi sang ban sna ban penwandor ki suki ngi sang ban la ban penwandor mo ni we sentiu shi we sentiu hadi nang tu pade tingi hab ban don ki bas sopru ya kitu ki bukis nang ta ki we te ngisang persang ban sop tinga don nga bi tai me balari tingi stang ban persang ban sop te mostly ka mangingi ya kun be ban sop ya buke te ka be alsa bada pade ki nang ban nang ta subang ila asna ki petals bon teli kum to ti nang ta make different kinds of flowers te izinya pade mostly im judan shani te idon chapo goti te ma iru chete isna dala adin in the one shani iwan yarap laingi iwan ra gitu ki petals e tingi shna langita lang kalong kumta tingi dan lale Jong I jeng nang mo isentiu I berit mangi don kitiki mini flowers daki big flowers te ka shong ken ka lingi dan lale Jong nang kidan I bernang nang machnai berit ti we nang nang machnai kitiki bakam he kitiki don ki roses ki bakam janjar te kalong kumta ken Semua tenat nomor ba bunsen ni smotu ba kata ka jing I parlok ka syukut bai tang ha ka jing ya lek kai le si ka jing ya smot tenat jing smot ba Henry ka smot tenat pat ban yu I ba ni la ru ban ya trailang ha bang ya don ka jing stu jing mut ma ken dia ru ni ne pai sa ka benta ka ba le si plan batai yang ni ki jing le si ki ba pia kendu kam tam ha ba pidang sedang ya kan ka kam mo nganget ba pi la ha ban ya ma le si ka jing hang tu hang ni te ken dia le si pila ban sam ke jing ning kong ni di ka tu ko por Valentine's ban ba sedang mo ban penya ya kata ka business sungi kan hang tu ko por ba ngi pat tip ite ka e bangin hable e kum tu namang da shudle ni ben sna sentiu e kum tu ro te hang ta ka por ken ni sham jingjat ni ha por ben sna namal ban penwan ni usentiu kam de ka besok ni ha ban penwan dor bha ada wandur ni em da wandur ni hab law hab sna biang penwan dor bha te atat ha por bangi shim order kum tu kidan ken kitu ki deadlines ke bangi ni ha penda buat ting ting hab shong miet e kum tu plus hatu kapon ni sa plus ni sa la ka jong ka khamja em ka yeng jongi te hang tu ni ha sa miet ken te shong ba I zinia be alsa ki dan two wheelers sai ki like on ni sing ken tambah ka balong kalong ka ba hatu se ba bangin ya ceprang even though ni ha shong miet nam ta shong ni sentiu long spot ni ki pattern sungi ken even though ni hab shna ni la dang step untuk ban shna gitu sentiu with the support pada ni la ta ban kyo strong enggak tahu namar ikren chapang ka support la ni kata ka jing kersan ka ba pipila yo mo na yeng na sam ka nu ka long ka badon kam haba kam tam haba ni seng kum kini ki jai kam ningkong da klem nong support ngi te ka jinjar ban sedang ka business e te ni ai ku blai jang mei pa jang e nomor ba kila ya rap hai ngi ban sedang kini ka business te kanang like da bam dan makiru ngim la ban yo ki tiar kita benet tiar e long ka kila ya rap ha kini namar be ikren ru shpang ki tiar mentan kumno pi pen yo la ni pi wan ra e kini ki tiar ki ba le kita ki raw materials ki bangi ong da ka tin pareng mo piwan ra ban penwan dori kini kisentiu ki jong pi pan ningkong he ngim hoi kidan ha YouTube mo hapo online mo ki dia hapo Amazon nang ta keleng ki dia henry ningkong ni perkhat karyo karam pelat kador kini katai te ngizang mal iwa ki dukan hang ni hapo shlong ru ki kham dunai ki colors kini kitai te hadin nang tu pade
tinggi zaman order online tangba ka shong ram tiu shong ram tinggi ong ni nginum la ban penyahap ma bat ka bangi dia tu suki ngizang malik wat ki dukan hapo pibi dengi la liwat ngiyok ko dukan ke dukan wholesale tie ngi keren bat utu brio tiu ongan wan ra ki colors e kum nemtai ti hadien sang ban wan ra ke ni kita ki colors kini ki per la wan ra be ka kartun kum tu ti la phone la pentip e ngi la shim ti hadien pat de nginang yo arsha long ka jing rap jong mei pa ma jong ki porlog e ti ngi liwat chugati ti ngi yo kham tat chu chati ti ngi thiet bet da bundle sikit-sikit baik komputer isawan rasa ni kan tiar ye ti ningkong ru ngi klampai perkhat bangin le tangki bukis ibut ningkong malik tang bukis hadin pade ngi sedang malik ski flower vase ekum tu nang tabun jat ki keychain ki kat baki order ki berima ki rukum kwa jong ki ni ki letter keychain pun jat kita ti nang taken isa sang kita tiar hawan Te hato kani ka business jong pi ka shulong home base ne kumnu ki order ki brio yak kini ki tiar ki jong pi hatu pi penyahat ki dukan ne kumnu mentate ka along home base si bat ni pin ki order jangi through social media kan kenapa ki brio kin contact ini through kin DMs ne kin contact ni na po social media untuk kin place order jong ki yang itu hari itu kin sapa ki kin kamu file home delivery haba pio om kini ki judge orders ba kumba pikiran menemo ki don ki deadline suruh teng le se ki don ki just nikah le se ki jingra ki kum ki anniversary se kat nu kalong ka jing pressure haba pi hab man pendap kita ki orders kam tam kumba pi ong ba pi hab pim dan haju pi hab ki dan la ka jong ti kat nu kalong ka bakia haba pi hab man trai hapo jong kata ka kapor ka ba pilayo ban pendap ngi persang ban like ting ya divide markin dia itu shim tu colors bakin shna te manga la ka jong colors te shwai ka tu deadline pat ngi ong ban ya kendo tingin sa ban ya pendap kan ya ka kam pendap sundang te kom me balari pat kinang le ya buke te de kilawan ra ni se tu balasam tingin sa shusi bet yo sentiu kan kenang ba kanum shempot han ring ngila should divide kendia ka kam bangin le kenang kendap ka koloi ka kamru ta namar fidang long ru ki kena ki bedang puli kalau ka ba namar ba ka jing puli ka don ka jong ka jing don kam mo nam ta ka por ka jongi bangi haban ay ka kumnu pi batte ya ka por mantre artan kata te ka sham jing hama wat hayeng ru teng oi kyong hi teng mangila bun kam than kasna senti tang ba kata ka shong hangi bangin song thu ma kum mangila he ngila tip ka bangi haban le ka ngi haban pendap te kata ka shong hangi bangin pendap shoki kam ki bangi den pendap ki kam kelas la ka jong nang ta ka kam yeng la ka jong pat kum ju ru bangin be pat chna senti bangin pendap ki ta kam ni haban divide mo ya kata ka pa namal nga tray krem dan nang ban bate kapor kan man tray kan ka kam tam pidang puli kan la dade go film fly adap ka jing puli le se kala compare Henry kumba pi ong mo ka ni hab ban nang ban bate kapor ban pendap kendiat hang tu kendiat hang ni kat kum ka jing don kam mo te kendiat ru namal ba mentan i ong ba ki order ba pio ki shong ru lagi tiar ki ba pidon ki shong ru ki order ki ba pio tele se ki jat tiar la no na ki senti ko bi batai mena ki don ki kitchen te se ki pat ki jat tiar ki ba pio Julia ru ki flower pots det first ni use sadaki idan kita ki batet m then use ki paper cups ke and then ni sa attach to fuzzy wire hang to ni sa ta ki glues te ni hadin tu pat ni use kidan ki order sebab kuat ada kini ki ceramic pots. Te itu te I Elsa he I Juliet te sport gati itu te should wan rat nak check in chene. Pai ta he. Panchna ka ik da gakti kalong ka ba ka ba me ka bormen ka ba me ka por but kijing ki ba bon mo let's say tang ki ba ju don ha ka ni ka kam panchna da gakti ken song tho ya kata but haba ni penmi ya kata ka bor ka jungi ni pulut ya ka por ka jungi teng ni haban buru ka dor kat kum ka tu ka bagila ai mo ti kumno pibu dor haba pi snai kini kitiar but kan nu ka long ka ba man pen hun ya kinong thit ki jong pi
ting ka maruk ngisi yo dan kipor ka kieu ka hiaram te so ngi happen divide ya long ni hab ya ken ni kitiar ki bangi yo kat kum ka total ka amount te nang tungi sa penwan hata ka dor nang bak dangi penram thanru ka marjang kamya ting hab bu kat kum ka dor baki kibre ki la ban afford namar bunsin habangi pej mo la ilong hang no ru kitiar yu ru sisen bala ram than kibriu kila khonyo ban thien nei kila khnyum ru le se babale ka ram than ye henry habangi la paton kampat e ka tu ka por ka jungi ka sap ka jungi ban penwan dor ngatrai kadon la ka jong ka dor ma but kumno kala long kata ka jingya lenti ka jong pipat ha ka ban penhun yakin ki nong thit ki jong pi na mar kumbai ong ma ta kala rem than ka e ba ti ha kanu ka rukom pat phia persang ban numdu nong yala di tang ba ka ju ka por ban ai ru kata ka jinghun yakin ki nong thit ki jong pi hoi ka shem je ya shibun ma ka por bi zang ning kong na mar ban bu dor ke de bangi dang su dang ru ki dang thit nyam pat mi ru ke yala di te bangin thit ru ke de ka ai ki tiar ai ki chong ki la chong ram ma nyam pat la ban di te hadian ni zang yong to mile tveng dang sedang temo tingi pen bu la ka bu kata ka dor ka ba ki bru ki la ban afford ma ka smallest price kum single book ki kum tu ni ai 100 ni sang kum ta ni 100 150 kum ta te nala hadian nang tu pade te ki book is ba kam her ni bu kum ta hi ma tadi 2 flowers 3 flowers it depends kan tingi bu 200 300 400 kum ta te hadian nang tu pade te kis daman bun ki orders mo ngim poi per khat re ti ha Valentine's Day ka zaman buon ha ki orders tingi ong tong in sapet hadin ski ngin salep ten dala hadin nang tu pade te por ba ni thiet ki tiang zang ban thiet na po go ti ai te ngi la zang thiet bun e kum tu ngi zang ban khen byang accordingly ken ni khen bat ki tiar ngi khen lam ki tu ki yu long ngim ni bangi khen ram ni pen kat ban byang he ken ni khen byang hadin ni change byang long kat ang mi ki banai kum tu mom day every month after maybe 2 months 3 months kum tu it depends ken kata kalong ti ni pen you can pen kill hendak hot hendak ya kalau ka be mo normal ba fidang ya sedang le si pimpat so thu ka yo ka long kumnu ginong thit ka e ka ban penhun ya ki le si kalau ka be ti henry kata benai la ya mo ba kala don ka ni ka kam pila don pila yo ki customer le si ki bo bun jai tu ki e ki jingso jong ki pat ha ba ki reviews ki ma ki ong la ka tin nang mo haba pi yo ban sngap le si ban yo so na ki kai Naduk bas dang hi kan ka business ni am haduk mentan ni pak yo asmote ka taka bad review wal khat ki nyaro ba long ani internet pala du sentio dong fi kom ta thank you so much kom pat yo asmote si sin ben yo taka bad review naduk bas dang haduk mentan kai so tanat mo namar ba so hun dai ka men sim ba pila tri shi tom pi yo ska jing ro kalong ka bas tanat le se ka le se ka jing ang not ka jong pi kum ka kan hun le se ban pen yare ka ni ka kam sha khaman le se fin ai jing hi kai le se hadin habot ke le se ki jing ang not ka jong pi na ko benta ka ni ka kan hun ni mentang dang perkhat ba hadian habut bensa long penhe ski pada menta bangi dang dana ka cimpuli te kadang ingi ban penhe buduat sa ka shimpor am ka shim like ka shimpor sebab pelate idang persang ski dang perkat ni kata bah dia nak buat ngin beli kum ki workshop si kum tu hai ka don kam hi na maru ki babun le si ki don ni ka sam tom ba kim le si kim tip ma ka lat pat kum nu she ai ban le ki ai le si ki ta ki marketing skills ki ba ngi don kam man pen ya yo ai le si kin bun ba ki jenat ki ba ki badon sap kin kwa man tip kin kwa man nang te le si ta ka jing ang nut ka jong pi le si mo kita brok kin orlong kin dia rong ni pai le sing chia kren ha lor ka benta ka bang yu i ba ha kin ki sngi ki por ba benta kalong ka ba ba ki khon samla ki jongi ban yo ka ta ka kam ka batik kana ban tre ka ta ka kam ka ba le si kin so hun ka men sim hakum ka ni ka por bun ba kilas dang ban tre ka kam ko jong ki mo ka ba kilas seng kata ka kam ka ba kilas seng la kalong ha ko no ka bentaru kan kat nu kalong ka badon kam ban
pendon kam ya kanu ka sampat ban seng ya ka kam la jong kam tam menta ba pilai sedang mo ya kan ka kam ka jong pilai sing pai shapi ka jing sngau jong pi halor kata Kanu ka kamru kamde ka basuk ladang idang sedang bat ka jenjar hi ru ba fin yo mo ya ka kam kanu bat ding la de puli ki jing puli ki baheru teng teng ka e bhai ngi bangin yo kata ka satisfaction ru ka mo ladang i tre tu ka kam te kata ka di ka wei la da fitri kanu ka kam dada kadi bakana ka biang ka pisah ni kata hendai ladang dan satisfaction kam mento yang ladang i trai mo tu kam hendai ka bakong san kadi lada file inu kam ibarat ne ibahe ne ibakum no hendai wada di ibarat ru hendai ka ajing kemen ka ajing kemen kumno bengin nang ta ka hikai kumno bengin kret long kok tama bengin ya dai bat ki customers nang ta bat ki wei te kata ki kedi ko wei ka ba nama ka atamo teng yo ka kam tang bangim don ka jing hun pat bang ong ne ma bat bun sin ha kita ki jinat baro ngim tips engin pai te le sila dang don ka sap ni la on penan kam ya ka sap mo man seng ya kono ka kam ka ba le sini so tanat ban le te ti kindiat ngin pai asha ka benta ka ba pile ki sentiu pile ikini ki chains ban ki dai hatu habdang kita ki jing shna ki jongpi ki jing de ki jongpi kala juwan em ha kam sim ka jongpi ba le se phila ban kumba bun ba ki paseng kam na jong ki pen ya ru ki mar ki jong ki ha ki ren san ki platform kum ki Amazon nani ki Flipkart nani ki no ki shopping platform ma pidon em kum kata ka jing mule se ban poisha kata ka thong ban penya ikini ki jing shna ki jongpi yang ta tangi pat tep mo he kata because ngidang susdang kadang long kabadat mo ta ka business ngiro te le se hadin hubut teng kala hi benong kunta tu kum ta namarkan long ka exposure mo ka jing yar kata ka jing ka market jongpi kan yar ba da playo ikto ka exposure dai kindiat ini pilot si syaka benta ha ka ba hoi haba sedang pi nganget ba ka la don ka jingya merging mut ka jingya planning ka jong pi ngin le kom tanya le kom ni kom pila ya batai mo la ya bati kita ki kam ki jam ki aka Henry hato kom ka kunhon haba pia tre la judon em ka por pat ba pia don ka disagreement ka ngi on ka tinang bai mo namar pun sin habang don ha ka kunhon judon be am itu iba don bong ho ya kata don i bong mt kumno pia persang ban job ya kita ki dunia kerja jong feel ese ha pedang kita ki kam ki jam ni phai le se kata ka benta like la judan hi ki por ba ni shet disagree to teng ko me bare ka ban me balari ki shet le yo buke ba saw am te teng me bare ka ong le da kom ne uni umit na rai ti ri disagree te mga bada shilong ngem nang ban ong ngin ya sha itu ro ting issue ang tanggele rock paper scissors mana ba job te ka ba job to ki itu ya hable da ka to ka design ba ile ma ikan namani datre ka kunhon ngosuk dai ba shupet nambar or ki atre kom ka kunhon what a great teamwork like singing ong ti hendrai idan be hi am ki jing bam don ki pole singing ngim so hun lang ya kaju le singim so man lang ya kaju ba kalong ka don kam dai ding itre kini ki jai kam bangin don kata ka jing so hun nei kom ka kunhon ta ka daw ngat kali ya kata nama san ngut pia don ngai ba baro san ngut kin don hi ki por ba pinum ya hun ibe ta ka daw ti so tanat ba ka jing ya lenti ka jong pi ngai ba pinang ya persang mo ban ai kata ka tiar katar ka pakham itana chu le se ha ki por ki banwan na ka benta ki nong thir ki jong pi ma bat le se pinang kum ki jang not ki jong pi pa pidon pinang la ro ban ple ki lat ki lenti ki bai pat ki para samla na mar habangi seng kam ni long ru kum ki nong ai kam dai ti ngai pa ka sapoi kata ka poru kata ka bentaru pin la ban poi sha kata dai sha bangin penwai le se ya ka ka program ka kubor ka jong pi pa pidon ban ai na ka benta ki parlok ki pa pe nge ne ka por instruction pi hakini ka perthiba mentama pabun ki khna ki ongim don kam henre man ong kwe ka banga sham haladi kamde bangin ong bangim don kam henre dadangi pendan kam bahaya ka bangi ngidon wat adangi menangru nilaban dadangi
dadang ya kun ni ibarat ru hende dadang pendan kam bahaya kata ke ikau kasap ke bangidon ni laban pendan kam ya kata bat kan long ke ke ba kongsan bangin laban kan long rukum ka kam ka jam jong hi ke bangin long hun Sen ang biang ba ni de ban wat mangi hitingi di ban wat kalat te kum mangi mo kum ki para samla ni ha ban wat hi kata kalat kanang ba ngin dup ya chaprang ken dada ni yo kata kalat hang ta kin kum ki juang khtian wai grab that opportunity hang ta hi Ni dengi don ya kasap ni di ban persang menteri stom ban persang kelam da persang yang tip re kasap bangi don. Sengal tanat bahan nama kalong kubor ka ba don kam na ka benta ki kun samla jungi. Nama ki bun sen ni knyum bangi don ya kata ka kam ku piong. Henry le si ngim wat te ya kalat le si ka de ka taru bat le si ngim tip bangi don ya kasap ha kan unu ka bentaru ka ba ngimpat le simpat persang mo ti le si ka jing persang ba ka jing walat ni lahi ban poi so inu ibenta ki ba ni don ci saba ni don kam ban don kan ti nganget ba pi barok ru pi don ha ka benta ka ba pi de ban don bat nganget pinang kiu ha ki kam ki jam ki jong pi ki jing puli ki jong pi bat nakal yang ka didike mekelaya ko ab ai ko play ka por ka jong pi ru kum jo mo te palo kom tu ngi osngo ki kun samla jungi kilong ki dokot jang ka kun hun ka pakila ai ka teng ka eternal bloom but hoi kam shim la long ka besok ya kini baro san ngot watla argut na ki dokot jong ka ni ka kun hun kim don hang ni rengkat bat ni henry kam shim la long ka besok ya ki ban sedang ya ka ni ka kam da ijing sedang ibarat hoi kila persang henry kila yo pa ya ka jing itu pa ya ka jing kersan na ki nong thiet ki jong ki na ki bahayang bahasam na ki me ki pa bat ko ta ter bat le si kata kalong ka jing ai men sim shu ya ki bakinang ya bat ki ha ka ni ka kam bat kinang don ki jing angnut ki pabun ban penya shu ya ka ni ka kam ha ki sngi ki por ki ban wan ni kit bok kit yang ki ba ni kermen bakinang poi sha ka thong ka ba ki kila bu bat ka kubor kum bakila ai mo ba ngin wat ya kilat ki lenti bat ngidei himangi ban play kita kilat ki lenti na ka benta jong le dia bat ngin long ki briu ki ban tre shitam ha ka no ka sap ka bangi don bat le si kata hi kanon ra ya ka jing job te palok haduk nei syam yang bat pi ha ko pat ka benta ka play pi ba